ngakwa ban kren bet hang ni kalong ba seo lingo ba ka Sorkar ka ong ban ailat jing ada yau teu barjala utrai jong ketika farmasi ke economic farmasi hapoh yau khandai lat ba ka Sorkar ka ong ba ngin ai ka lat jing ada na bantau teu barjala ka jingkeli ka pangakwa ban bu hang ni kalong hatu phila ju ai ni am kalat jing ada hang tei po langpi hatu phila ju ai ni am kalat jing ada hang tei po mukro hatu pitip ne em ba kat no teli ki mensim ki ba koridor jong ki produk persnam jong ki ba kelon yap hang tepo langpi hatu piklet kat no teli ki mensim ki ba koridor ki ba kelon yap bat ki ba place nam hang tepo mukro ka jing thumbor jong ki nongwei kum ke Sorkar hatu phimla ban ai jing ada phin ai protection ya ki produk persnam jong ki ba sa sepo khabor da la dei ba phila ban ai protection ya ki balai kadang je kini kisngi yau tu wei usam la nang ne pok kajat mru jongi pansha thumbor hadu bangila isnei wat bat kedur ke jong tu usam la na pok lang pangat bala sha thumbor hak itu ki khar karbi kata kadai ke ai ka bang ngakwa ban kren ban ngakwa ban bu jingkeli hakmat jong ka Sorkar bat ka Sorkar kadai ban ngau khia haba ye debet kani ka benta la tapi kloi ban ai jing ada yo breu badon ke jingker sawdong jong ki polis CRP jong ki polis jong ka jylla jong ki komando jong ki SF10 jong ki SOT jong ki sipai hang ni po nongbah Shillong la keri full protection lupa hana ka Sorkar ka mudang ai protection susu ka bagi ni ki produk perstam ki jong ki basa hapoh kap border ngiyo i bat ni sakhi na ka por ki kelon yap bat ki place nam hak jing thumbor jong ki weipat ki jat benriu ngiu i bat ni sakhi ba ka Sorkar kau klem patia watang khandiat ru ka klem pet watang Shillong khmat ru Henry sai kadar ikwa ban pha ka ni ka kruo ka long ka Sorkar phila ban ai jing da yau teu barjala tang ba kom ka jat riu nginam hiar thma la nginam atak yau teu barjala da ka violent movement Henry ngin yat da ka weipat katakan non violent movement da ka bangi su boycott bet ya ka dukan jong teu barjala jong uteu try jong ka economic pharmacy bat hadin bagi produk persnam kari be jat menu jongi ngila dep menjur menta bangin boycott ya ka dukan jong teu hadu phila ban penbor ngi menta bangin lithit jingkit bet napok ka dukan ka jong ila ban ai sipai laipo saupo perton ban ai jing da yau teu barjala tangba ka jingkut jingmut jongi kom ki produk persnam ka jingkit kli ke jongi da ka mengin boycott bet bat ngi ken mau duang bangi boycott ya ka dukan jote barjala ka pemut ba tang kata kala biang bat ngin sasaki bat ngin sayui ba ka tei ka farmasi kan sakang kerdep ha ka wi kasi